Ka jingpule na kitab jong u Sirak, ka lynnong ba 27, ka dkhot 4 haduh 7. Haba kynruh ïa ka shalani, u stait u sahkut, kumta ruh ka jingjakhlia u briew ka sahkut ha ka jingpyrkhat jong u. Ka shlem ka tynjuh ïa ki khiew u nongthaw khiew, kumta ruh ka jingtynjuh ïa u briew ka dei ha ka jingkren jong u. U soh pynpaw ïa ka rukom thung jong u dien, kumta ruh kaba kren ïa la ka jingpyrkhat ka pynpaw aïu u briew u don ha la ka jingmut. Wat ïaroh ïa u briew shuwa phin ïohsngew kumno u sait nia, naba kane ka dei ka jingtynjuh ïa u briew. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong ba 15, ka dkhot 54 haduh 58. Da ka met ba pyut kan shim ïa ka jingbym pyut, bad kane ka ban ïap ïa ka jingbym ïap. Hangta yn sa pyndep ïa la ka jingong ha ka jingthoh. Ïa ka jingïap la nguid noh khoit ha ka jingjop. Ka jingïap, hangno ka jingjop jong pha? Ko jingïap, hangno ka sni jong pha? Ka sni jong ka jingïap ka long ka pop, bad ka pop ka la ïoh ïa la ka bor na ka aiñ. Hynrei to ainguh ïa U Blei uba la ai ha ngi ka jingjop da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. To ïeng skhem bad to ïaineh, ko para bangeit ba ïeit jong nga, ban aiti lut ha ka kam U Trai. Phi tip ba ka jingtrei shitom jong phi kam long lehnohei haba leh ïa ka na ka bynta U Trai. Ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong ba 6, ka dkhot 39 haduh 45. U Jisu u la ïathuh ha ki sa kane ka pharshi, u matlah um lah ban ïalam ïa uwei pat u matlah. Lada u leh, baroh arngut kin hap hapoh khrai. Ym don uba shah hikai uba kham khraw ban ïa u nonghikai. Un ïaryngkat bad u nonghikai la jong, tang ynda u la pyntbit ïa lade. Balei sha phi peit ïa u thniat ha khmat u para jong phi, bad phim salia ïa u khung ha ka khmat la jong? Kumno phi nud ban ong ha la u para, shuh ngan pynweng ïa u thniat na ka khmat jong phi, pynban phim ïohi ïa u khung ha ka khmat la jong? Ïa u riewspah, weng nyngkong ïa u khung na ka khmat la jong, nangta phin sa lah ban ïohi bad weng ïa u thniat na ka khmat u para jong phi. U dieng uba bha um ju sei ki soh kiba sniew, lymne u dieng ba sniew um sei ki soh kiba bha. Ju ïathuh ïa u dieng baroh na ki soh ba met. Phim ju kheit soh dumbur na ki dieng shiah, ne soh waiñ na ki jyrmi shiah. U briew ba bha u pynmih kiei kiei kiba bha ba u la kynshew ha la ka dohnud. U briew ba sniew u pynmih kiei kiei kiba sniew ba u la kynshew, naba ka shyntur u briew ka kren na ka jingshlei ka dohnud. Ka Gospel jong U Trai.